na kata ka daw ha kine ki sngi ngi ïohi ïa ka jingkynthoh kaba laiphew jait, kaba laiphew skit na baroh ki party. Ym don kawei pa kawei ka party kaban kren ïa para party, hynrei peit direct dei ïa ka NPP. Balei ki kren? Namar ba ngi kiew. Lada ngi tlot, ym don ba tip. Uei uban kren ïa u briew ba tlot, uba ithuh tang sngewthuh tiak la kylla lyndang. Hynrei nga ong ïa ngi kiba khlaiñ, kum u Bah Samlin bad kum u Bah Kennedy, nga trai ka jingkawang ktieh ka nang jur. Hynrei phi ki nongïalam ba ïeit, skhem, ngeit ïa nga, kumba nga ong ïa phi, ha ka 2 tarik ngin ïa shad, ngin ïa kynhoi. Namar ba ngin ïoh ban thaw biang ïa ka sorkar, ym dei shuh ka sorkar khleh khawlang ba ngi ong, hynrei ka sorkar NPP kaban trei na ka bynta kane ka san snem kaban wan. Nga ïaid kylleng sawdong jong ka jylla bad ha katei ka taïew kaban wan ngan leit sha Garo Hills. Ngi dang ïa wan na Garo Hills, nga shu kwah ban ïathuh lypa ïa phi, na Garo Hills ngin ym duna 14 seat kaba ngin ïoh ha kane ka election kaba mynta. Bad kaba ar, lyngba jong ka report kaba ngi ïoh, la phi ong na ka state lane ka central government, kaba ngi ïoh ka report na Khasi Jaintia, ngin ym duna ïa ka 19 seat. Total ma phi hangta kaba mut 35, 36 seat ngin ïoh ha ka 2 tarik jong une u bnai ba lai. Bad tang khyndiat sngi ngin sa shimti biang ïa kata ka Secretariat ban synshar bad ban ïalam ïa u paidbah jong ka jylla Meghalaya baroh kawei.